Banang kampen sani shu ya karukom terekam hakabanyada na kajing posted jong kajing pangklam COVID-19 hapo kariboy district mendakasngi kalai po terek unai lur kinong kitkam ko COVID-19 coordination committee ya kabala thau dak sarkar jela kabala khli ru da UMLA kum uchairman haman ki constituency EDC member secretary jong Nongpoh kabadai ka sor pedeng jong district menta kila penlong ya kajing ya kendo lang banya thir sani bha halor ya ki babon ki rukom pentrekam hakabantem ya kajing Saphriang jong kajing pangklam COVID-19 kabanang Saphriang bha na kawai ka singi sya kawai pan hagani kajing ya kendo kabaningkong e jong katei ka committee na kabenta ka Nongpoh constituency bat kabadai ru ka sor pedeng ha district laya sim benta do ba mineral bonds em kum chairman ka kong RM kurba kum ka member secretary u Dr. M Mori district medical and health officer kum member na lor kiwi ki ka committee lingba kani ka jinga kendo lang layo banyakran halor ki babun tili ki phang ki ba kantup ya ka behavioral change happening ki reu pat ba ha ka balala ban pendep ya ka first phase bat ajing tip jing sai ha kisnong ki thau halor ki jing corridor ban bu thik ya kijing batha ka sarkar kijing penbun ya ki machine ban sim nomuna na ki pat ba ha ka wedi bat kawe pat ki issue kolong ba bangin pen kre kum ka jaka ka ni ka dong ka than ki jungi kolong na ka bantai ki ni ki biological waste ha ka bangila don kam ki ni ki incinerator ban dispose of ya gitu ki waste ki bami na ka ni ka bangi treat ya ki ni ki patient ki jungi bat kam ta ter halor ka ni nglayo ban ya kren bat madam jungi ru ha ka ban nyabut din kat bala ban wat gilat kelenti ha ka ba ngin la ban yo incinerator hang ne po Nongpoh civil hospital pakan long gajing arab kenam pakan long gajing song sengan na ka banta jong yelang baro di kita kat to kat ni teli ki bentai mak yo ban ya kren bat ba ngingit scam ba ni committee ke coordination committee ka bangi ngila yo ban song ni kenduk na ka por ban bud din ban ngida kerpat hiru lengba jong ni ke committee ya ki COVID management 19 committee ki hagi community ki badon hagi senong jungi befer ki soman ai khobule ya ki initiative ka baki kila sim lengba gitu ki frateli gitu ki sub committee ki badan ki rang ba senong ki jungi ki asha worker ki jungi anganwadi worker ki jungi ki badan haman lagi senong ya ai ki jing khobule ka kerpang ban ngikit bok riang bikin nangla ban tre khamba hagi por ki ban wan ban ngi scam telilang ngenla ban yakun ya kani klam jong COVID-19 layatai ru baki office jong ka CNRD block kinek pensai syakipat ba hakisnong bapher ban pikir na kani klam bat ru kajing koridor menta jong kajing set slong halai yang lasem ni ko home quarantine da ka babut ya kajing batha ka sarkar jelam layatai ru halor kajing koridor bandeng ya kajing dakhmut hak jaka pat ba khamtam habaya kren ya khana bat khamtam ru ban pinjangai iwei na iwei pat kumban ruput iei ka bade kajing yada bat kajing pikir ka ba kongsan layo banyak ren sani ba ban pinsai pat ba halor kirukum pendep ya ka nyam le rukom habadon menu bakhlat na ka Jingpang COVID-19 kumba pitip bagani ka Jingpang gede ka bathmai te na ka daw ka Jingkala ka wan man ka por mong na January hi ai da ka tu ka SOP mo bangidi ban le kumta banai February March ter ki kelas kini ki protokol namar balik ka kala ka Jingkala ka de nam ta ka Jingbaha Mabali bakat nang ya kisi ki research work ki nang ya cha ke bafitip ba ki vaksin ru menta mohon ki kiri ki la pen kre ki nang prepare ki chimik lenti ba le se snem manwan ngila ban yo buat ki vaksin ru te ke Jingkala ya man kisi te hakju kor kom ru naru pasdang philai ken mau hi bakabokong standing kong e bangile kalong bangin isolate kinu ki briu ki balong positif ihab an isolate isolate kamut ngako ban batai kamut you isolate kamut utu beriu balong positif udai ban song highway kamera bat ka jakathia ka ban nang tu ka toilet udai ban naik marway udai ban khre bat no kata ka de jimut isolate kamut kini ke ba ai bam ru kini ban shuan kin shubu e ka bam habar hajing khang un sim nang tu un bam nang ta un hang tu hadu mandade ke por makut kini ka quarantine ti hakaba ningkong man ki balong positif ngibu baik hapo ki corona care center ti andre ka e bang ui kalong ba hapo corona care center kat ba kanang buon ki Nongpang kat ba nang buon ki Nongpang ka jing e kawan ba ngimla ban len hiru e kata mangimla ban bu kawai ka kamera kawai ka toilet nam tau wei Nongpang
Ti kat banang ya kipor ke jingsem jong kini ki research scholar kiba man kasi trei ti ngilap ruba kini ke Jingpang menta kilap ba hadin khat wei singi wat ubalong positif lada uburi ulong positif menta ke singi hadin khat wei singi uniu khnyang umla suban grow kamat umla suban lada pau mengkena hak tes ru ndai umlong aktif su ti na ta daw lengba gini research work ki ong ba hadin khat wei singi wala da uburi ulong positif hak tes ru umlong infectious su tede halor kini kanong rem ngathrai ba ka sarkar ru ka wan ra da kini ka new protocol menta ka ba ong ba ki balong positif ru ki bam dan symptom kamot ki badan yuni khunyang ndai kim dan jingshit kim dan jerho kim dan jingshitom hakaring mensiam kim dan dak e ru em kum ye kini ki kes la ne wat ba ki dan dak mulu malaru ka sarkar ko ong la ban bu no hayi tambah ke jingbu hayi pat ke mengal ong ipi mene isolation ngalak batai kemut ayu kata bau tu beriu de bandan hak jong ke kamera la ka jong ke ceka toilet ke ceka li cebar bat mdei bane khle bat nu hadu bandakut ke tu por kum bakalong menta shifosi ladang ile akumta katakan khambha ban ya kaba phisa haki yeng sarkar kabangimla ban penbiang iwei piwei kewei ke kamera kewei ke toilet. For example, da jah yang jonga don iwei balong positif yang jonga ngatarai gede ke kam jonga bangan ladangam don kamera ru ngatarai ngan hapsina iwei yang berit let's say da ka terpar ne da ka plastik ru bantia bat kewei ke temporary toilet. Lada itu iba yang jonga khun ne lada kiyok sngo kiyok kabam babam manga kiyok sngo ke jingkren jongi kiyok i yengi ngatarai kata kan bahasibun kadang kata jibut berkhat jongki but itash fosi namdan ndai lada fisong pat quarantine center hapu corona care center jangan ki bahayeng kabam kat bakwa rumyo te krempep ngi iru badan ki bri balong frustrated ki balong kilong kakta jimut perkhat jong kiru te ngatrai kene ke jingjang kawanja kene ke jingsiam jong kiru sempang kalak nang pen so aram ngi khendiat ba nginang suthu ya ke jing sisa kumnu ni khnyang ulong te kumba kalong mentang ngatrai kalak dei ke ba kibri barok hai ngakwa ba pen suthu ya ke jing sisa ba kat kum ke research work menta ba hadin khat wei sngi wat la da ka test kalong positif ru unum la si ban pen bet ya ke Jingpang tena ta daw ka sarkar ko ong ba hadin khat wei hadin chi phosi kamot haksi ba khat wei on shening la ban discharge no you brief kam the test ru tang ba sha ban discharge kat kum ka guideline ki ong ba lai sngi de ban dan jingshit sha ban pelai but kade belong after 10 days of the first onset of symptom kata kamot atau beri onset of symptom udan symptom haksi ka balai kamot hapsa khat lai sngi kumta kalong mo andai la dam dan kamot si phosi hadik haksi ba khat wei la ban pelai no tang ba wala da pelaj makanaru itu beri udai bat isolate di hayeng lakum no sa nyusi pak subu udan subu melelei dei la poi sayeng hai tu nyusi swa tu beri subu udan jiksit ne udu boyong kri ru dei la da kam dei mengana iru ban penting kena bam dei ka covid dei ban inform jaka center seki medical people kenang ba ngila ban take care biang mah wala da ngi expect bakanum dei su covid ru let's say have make sure pat penting kena ba yo kumno yo kadai kata kadai ka ba kongsan menta ti ngakwa ban ai ong ru ya ki paj ba menta ba kum makalong menta wa dari boy jungi ru ngilang yo ki kes man kasi nei ti ngatrai ki ong ba deng mas balai ngi ong deng mas menhakani ke jingkran ki ong ba ka deng mas kemut ki ong ka temporary vaccine balai ki ong temporary vaccine kemut menta ladau khyang Jingpang burung hanga sispa teli kamut ngan sayok pang handai lengba kamas ladau urung tang sau teli sipho teli kamet jonga kayo khendiat du khyang dei kebor jonga kan trikam ban develop resistant boleh ngayo bi tang khendiat tegada kamet ke develop resistant ke that's why ki compare vaccine ke vaccine ru ki ai ban develop ya ka body resistant hangi develop antibody persa itu kenyang ti gi ong ba kajing dang masuk ka irap ha ka tadur
Ti ngasuba mentahi bangin light dengan ke Jingpang, bangin light ni kini ke Jing juga ke Jingpang. Kadai tang bangin follow gitu ke lightly. Mandeng mas, mandistan, berjengai, iwe lah kumno armitar, ban 6 kata ya khmat ya kya sentur klaim da sai ya kikti. Larang ile akum ta nei ngatrai kenum dan jing takadang hapo ngala ong ki doktor bar khoi du ba baro ki staff ki di perkhat baik nunu nang pang bawan ula bandai covid. Takadang take care lupa kanang bala da jaba long positif utu nang pang hadian ba finum kulmar. Mabale ngala take care lupa. Tingdu kam syu bantiang kan. Kata kadai ke bangi hablek mentan mabale ba phimtip syu mano bapang hang ni hayo phimtip mano bapang wa dah preng jungi ru ngiptip mano bapang dei ti nei la ngila ya dapat kumni ngila ya deng la kamas kumut syu trai mentang hang pi pang pila deng mas yeno ro phimpen bit ila di bisa jam la ka jam nei la da pi weng pa kamas let's say in the process of your healing you have infect others kalau kumta kan. Dia kata kadang badan kam teng ko ban sai sin lang ba jing dan lang MLA jungi badi madam DC ni ko ban ong sik pai ba nang ka than jungi ba nan kam man tieng smang ni Jingpang ngila su thu smang ni Jingpang bat ke ek badan kam ulang bangin burom mi kitu bapang man penbiang kat bala kan kam hala da sieng ni sim ya responsibility ni mala bat community utai un sim respond ni kon janga ban su ban rap su halor bala kren MLA jungi rengkat lang bagi DMHU ngilai keren ru halor kene ke kumno bangin tap yaki bayap haka covid mo te kumba piatip hin la nang bon ki cases hang ni ha po district jongiru te ngi kumba ngila pen slur bat ngila pen mi ru ya kane ka documentary kumno ban ai jing hikai ki pai ba la da don kono ke kata ka jingja bas ngusi halal ki yang te menta ka sengit ngilai discuss phangata but ngi shem ba kidan artdi ki situation kabaning kong kalong ladai pang phia hospital khlat no hospital te na hospital ki la packing ya kamet mo ha tu ka plastic jongki but nang tu ki ra bet chapo ka lum jentep ki la thep lupa senduk ki bahayang ki la wan rak senduk ki la thep but na hospital ki ra bet chapo ke Lum Jingialang kata adik ke balong straight kat dan ke ba shilin tibet hendai lada sibuk mentangi ong mentangi lasya bagi nek celayang telada lasya balik celayang kalong kumnikan ha yang balik kembalong doktor idan iwe caretaker itai caretaker ide bala don training lada empat don ke training ru shen ngin sepen mi ya ke documentary kumno ban ngin ai training ya ki caretaker barkhot kenapa kin ngimla ban reach barkhot ban ai training ya barkhot kan dekat district hendeng ngin pen mi dak away kan ja documentary kenapa kila ban train ya baro kila ban ya pe ka por la jong ka baning ko ba chuja ba ka don ka bas ngusi ba de ba klan no itai ba pang covid ha ka yang jongi ngidei ban Shen Maria ja ngidin pentip syaki health officer ki beri in charge ka tu ka dong ka tu ka snong kumno ban le but can rush can let what syaka tu ka yang ka baja kan ni jing ngosi kin pong kita ki PPE jong in amar kin packing ya ka met jong ita ibaklat but kumta ru ha jo upor kin sara ya ka ta ka met shen hi shalung jentep te kalong ka ju hi ka system ka shulang ba ki bahayang kimdei ban ya rush ya katu ka met yap kimdei ban ya le kum ban le bayap normal kan kidehi ban kit khia kidehi ban pen ka wengi akren ke lomba sistem babreu la khlat im dan syu katu ka ban ring men sim lene kam dan syu kata ka jing ya bit hendrai ngile ke ne berkhot ban yada mo na takadang i obas ngobha what ya rush what ya likta what kata ka tu ka met yap khot de ki badai na po medical health kinwan ma ki ban le ka badan ka